jingpule berman kasih. Kajingpule na kashithi ki Kristan hai Hebrew kalanang kabakhanat kadukhat khatpra hado khatkhandai pad arpui hado arpusau. Pimshem lawan shajan ulum bapila bankta bad kading kabaterha lane kajingtum senya bad ka eryong bad kajingput turoi lemne kasur kabakren ki kenchak tien kiba kad kiba la yosngo kila kerpat ba omdei bankren haki. Tashisha hadu kata kajingyo I kalalong kabashir kay ba Moses ulaong kasngo trim pagngakhenyo. Henry pilawan siya ulum ziyon bat kanong ba jong Blei ba im ka Jerusalem peneng pilawan siya Berlin ba ki angel ki ba yelum bande ekmen bat kabalang baro kaway jong ki khun ningkong ya ki ba la tho kerteng hapneng. Pilawan show Blei unong bishal ya ki brio baro ringkat bat ki mensiam jong ki riu hau pala penjanai sha ujisu uksyang jong ka jutang bathemai patsya kaslam pala sendren ka bakran kampana banya ka jong u able ka ktien jong u try kasam sapu pra ka khod iway hadu lai bat pra hadu shipho Utrai ulom ubakraw bat ubadei banyaro. Haganomba Blei jungi udon ulum bukhu chungu. Ulum uba itanan kajinkmen kaperthei baro. Ulum ziyon keng kapedeng perthei kanomba usim bakraw. Hapdeng iying dulan jongka Blei upaw kum kakut baskem. Kumbangila yo sngo kumta ngila yo I. Haganongba utrai kipat, haganongba Blei jungi, Blei sa penskem, yaganongba junom, ngila ju berkhan, ya kajingspun jume ko Blei, hapo ka temple jume, kajingyaro yame ko Blei kum ka kerteng jume. Kapoy shadu bakot perthei, miyay sansyar, tangda kahong. Ka gospel kadkum Marcos bukhuit kalanong kabahenriu kadukhat hinyo hadu khatlai bad ula hukum yeki wadra bad phi habalet chinglen latang udingdu lemne ruti lemne yarong lemne pisa ha usaipan ujisu ula khotlang yaki khat argot ki senran bad ula pha yeki arngon ula aibor yeki halor ki mensim bangkhuit top hong da ki khulom barwat phong artli ki sopti ula yathu ru yeki haba phirung hakawei ki ying tusa bat ki hangta hadu baphin da mi no nangta tada phi poi hakawei ka jaka ba ki bru kim shim smobha ye phi ne kim snap ye phi mi no nangta bat kin thet yo pum na ki jat joki kane kan long ka jing panram yeki kumta kila len bad kila yala ba ki bru kin kala kabamon kila be bun kiksui ye bun ki bapang kila pensle da ko umpnyang ban kila pen koit yeki ka gospel jong utrai